Kakur umba kabadan hari boy distrik kala penlong ka dorbar kur umba pelun hasnong umbuda bala penyat da uba jues umba presiden baruba ches umba general secretary haka pratarik uleber. Uba CBCA mulong kpa hakani kakur ula pasat peliu jingmut haka jingkran jung halor kapang ka dor ju ulong kenyi ban sinshar hala kakur. Kawe per kapang bala kran da uwe na kilong kenyi kani kakur halor kapang ka bay day ka jingtai ya ka yeng kesam bala ya mir jingmut hakani kasni kalong ka kamram ki khiu long kemi ka kur par hakalong yeng long sam hakane ka lumpung la puleru e ka report rekam dau general secretary ka jing alum lang jongi kumne na barok ki circle jong ka sengkur umba bri unyo trap jongi ki badon hapo ka bri unyo trap ngi wan lang hang ni hakane kasi ka badai kasi pratarik jong ubne uba lai jong sunam arajar arpulai komenta kasi kalong komisi bentam ba kawi kalong ban ya kendu komisi kor siing sistem sidok sistem nadu kikni kikhiu ki belong ka kur kentai bat ki kumjur ki para persa nadu ki bahe ki basan bat hadu ki ba larang ba aru ni kendu lang kumne kalong naga benta ban wanra ya ka jinglong sitli ka jinglong kur apo ka bri unya trap namar lada ngimdon ka bukum kene ka kenja jinya kendu lang kanam don ka jinya teli kanam don kata ka jinya sutu jumut bat kanam don ru kanong rim ka baskam bat ka babiang namata ka longkur jingi de nang ta ka daw ngi yo kum kene ka dorbar ka ba season sistem ngi ju penlong ya kene ka dorbar kur umba ka jingi hapo ka bri nya trap ha ka ba men syamsnam ngila yo ban penlong ya kum kene hi ka dorbar jong ka kur umba ka jingi hapo ka bri nya trap ha ka ba ngila yo ban long ha ka tika sinong korhadem ka bahap hapo ka circle jong ka korhadem kur umba hi hangte ngila yo ban penlong ha umne hi ubnai ka fer tang ka tarik te mentang ka snampat ngi yo kalat angne ha muda ka bahap hapo ka hapo nongpo bat hap hapo ka riboy district hi bukum kene ka dorbar ngi yo e ban penlong kade naga menta ban wanra ban lumlang ya upai nong snong jong ka kur umba hapo ka bri nyu trap ban yalong ka wei bat ban yalong siteli te kane ka dorbar jingi kanam kutru tang kumne hindai ngi don ka thong ya ga ban train nagam ta ka bit ka biang jong babun balang nam ta ka kur jangi ka jaj kur umba kalong ba beleng ong ba kanam kut tang kumne kalong ba ka thong ji kalong ban pembit pembiang hadu uput bangela ban register ya la jong ka kur kumba ka juk ka por bat ka por kala de yangi bangi haban le kumba le lem kiwe pat ki longkur mankur apo ka bri nya trap na ki jai kur ki bafer ki bedan apo ka riboy district jingi berkem juru apo akaleng sodong jong ka jela ka jingi ti na ta kadaw ngi kum ki nongkir kam jong ka office berar ngi layo ban ye kan markmat bat fi hangne kum ki press ki ba leira ye gane ka khobor kalong ba ngidon ka thong ka bakraw ba khmat kalong ban kentiu ya ka jinglong kur ban wanra ya ka jinglong kawai bat ban penlong ya gane ka longkur ka ba ya don bentam wat hadu ban pendep ya kata ka kamram jingi ban yo benta hapo ka hima hapo ka kari karat jingi bangilong kita ki ba kinong snong jong ka riboy jingi bat ngilong kinong snong jong ka bri nyu trap te tangki nei kintin ke bangi dengkam de hakaju ka poru ngi sngo ban kemau biang saisin kalong nagam tagaton jong kane ka juhi ka dorbar ka bangi laju ya kendu nagisnam gi masya batak agani kasi ka bamenta kalong ba nam tagaton ka banwan kan lesya ka snong lane ka unit jong ka kurumba ha ka unit terkhang unit kata gade ka jing permana pajba hafi ki media nam tagane ka khobor lane ka message jong kane ka dorbar jongi kalong ba nam tagaton kan lesya ka unit lane ka circle jong ka terkhang kurumba circle